Kani kini ka akahwani Shillong ka khubor man puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Mentah Khasi on pli Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ka jing rakhi Sankalp Sapta nak benta ki aspirational block. Pli Menteri Katna Dona Uji Kishan Reddy ya ki jing trikam ka 5G application ha ki nyutuli ki jela jong than stila mingi. Onra ka sarkar Meghalaya ki jing jahala pangam ha kalampung ipembek put bat ka jela Assam ka banong Mentah Khasi. Bat persya ka VPP ya ka rajong ka sarkar India ban penkut shnong lasai ka si ublay. Ki khubor ka babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi Mentah Khasi umpli pada ya ka program ka bekerpang ka ban nek siteo lenter na ka benta ki aspirational block ha New Delhi. Ya ketika program la ai kerteng Sankalp Sapta bat kadan jingi day bat kajing penteri kam ya ka aspirational block program ka ba ka thong jongka kalong pan penbha ya ka kam sanshar khadar hai ki block na ka benta ban kentiu bat pen klan ya ka rukom im bat ka rukom im ka ba khambha ya ki pat nong song snong jongkari hagate ke jingelang pli on sakhi ke jinge don rangkat kumbalai hajar tli ki panchayat bat kinong mikmat pat ba ne ki block lembat ki wiki di kitnat ki ban pentulun ki kam ki ban wana kelengkari India ha Bharat mandapam New Delhi ya ka Sankalp Sapta on rakhi habaro sanspa tli ki aspirational block ki badan ha ki laispa arp khundai tli ki district ha kelengkari nadu khalai trik hadu ka khandai trik ubnai risau banwan. Menteri Katna Dona jong sarkar India Uji Kishan Reddy ning kasengi ulapli ya kajing penteri kam ya ka 5G application habaro nyutli ki jela jong than stela mingi latno ka Arunachal Pradesh bat ya ka 5G experience center Hatek City Bongora Guwahati kajing pli kajing trikam jong ka 5G network ka ba Menteri Katna Dona ulapli leng ba ka video conference kalong kajing beteng ya ka thong ka bala bodo Menteri Rang Badu Narendra Modi ha kajing rakhi ya ka Jubilee siar jong ka North Eastern Council haba ajing kren ha katige lampung uradi uloong ba kadi ka thiet ba ka khayi ka pateng ka bala le lang ba ka internet ni ka digital economy ha ka ri India kalaki wirat bat kijing tray ki kam ban kibabun jad ha ka jing im ko baman laga singi jugi pat ba leng ba ko online kila nang ki saprang ka bala penlong ya kari India ban jam kham sakhmat bani ki we kiri ka perthei ki bala khrau ha ka yo ka kon ka bala urlong halor ki te ki thong ka North Eastern Council bakatna dona kala beiteng ka sispa ha ka ba pentre kam ya ka 5G training lab Bandang kong jong kari India bat ia ka 5G health use case app hakaleng ki pratali ki jela jong ka thaj de lamni hakapor balabo kabalong kumbanyu pusan singi kabalong ru kapor ba ka North Eastern Council kabu ban pendep ya kanunu ko project jong ka hapo ka policy trekam kabala tip ka act first and fast for North East kata le nang kong bat stat na kabanta ka thaj de lamni Menteri Katna Dona ulapan pau ka jengkerman baki 5G lab ibala sedang trekam kinyarap igi samla jong kathai stela mingi banyo jeng tibet shushu kiban day bat ka industry 4.0 kaban yarap ya kani kathan banna pan bha ye shibun ki jing duna ha kaban pen ulong ya ki thong sustainable development goals lani ki SDG 8000 laipo ka sarkar Meghalaya kan rakru ya kamat ka bayday bat ka jingi kan ad halapangap ha ka jingi kren betput bat ka jela Assam ka banlong Mentah Khasi sajan aba pintip ya kani usembut Menteri Rang Ba ka Meghalaya uba singa balang dhar ulaong ba ki jinglong jingman mentah halapangap kilong ki balala bante lakam bat kam simdon khubor bandan kanu nu ka jingi snam ha ka tigathan uba dhar ulaong ba ka sarkar kan sasim ya karai halor ka badan kam banle bat ulaong ru ba lapan poisu yaki bor pahra lapangam bat ka sarkar ka ap yaki khubor bagi kai phat na deputy commissioner uba singa phalang dhar ulaong ba watla ka lapangap kam de ka than ka badan ha ka jinge ka japut hanrei penban kalami ka jinge le makanti Susu usembut Menteri Rang Ba jong ka Meghalaya ula kentaj ba ka jinge ka ja kalami na ka daw ka jing
le tam jong sarkar Assam bat ulong ba nakaliang ke sarkar kadang sim ye kisin jam bante lakam ye kijingnong jingman ha ka tigathan kani ko khubor kawan shapi na ka Akashvani Shillong Kasing sang pertai Voice of the People's Party VPP kala penremjur ya kara jong sarkar India ban penlong ke jung penku shnong ha kasi tere urisau menta usnyam ka bahap ha kasi ublay ha ka jung pelai khubor ka VPP kala ong ba ka te kara jong sarkar India kalong ke jung persang ban nyoben persha ya ka jung sngo jong ki pa ringai kristan ha kari ka VPP kala ong ba kum bajulong na du kisnam gi balalet ya ka jing pun ku snong ju penlong man la usnam ha ka artari urisau kum si bentaban rakhi kan mau buram ya ka sikhau Mahatma Gandhi kham haswa na kaliang ka seng FKJGP bat HYC jong ka West Khasi district kila kuntu ya ki bor penya ju ka district ban penlong ya ka program Swachhta Hi Seva Mission ban penku snong ha ka sitere urisau bat kila dawaru ban penkenria ia ketika program syaka arteri urisau kibor penya joko West Khasi district nong stan kila sedang ia ka program penku snong ka basau silenter ha ka district ka ban beteng hadu ka sitere urisau bat ka thong jong ketika jing penku ia ki saudong sokun kalong ban penlong ia ka mariang saudong ka bakhut bat bakot bakhya na ka benta ki pa nong snong joko district Ketika jing penku snong kalong si benta na ka jing rakhi ka Swachhta Hi Seva Arhajar Arpulai kabala penbena da ka sarkar India bani sim benta habrok wikari kumjuru ki office sarkar ha Southwest Garo Hills kila sedang ka jing penku i saudong sokun nen kesngi ha kabala sim benta langru da ki pa nong snong kila shimru ia ka kular ban penlong kong san ni ka jing khu jing subah ha ka jing em ka baman la ka singi bat ban pen priang jing tepru halor ka jing long kong san jong ka mariang saudong saukun hanin ka singi la penlong ia ka jing le jurep ka bakendit apo ka jing yalam jong executive member ubadi kimi ia ka tanat khayi pateng uba jigor murthong ha kisnong khaput bat ka Assam ibadan hakathan killing jong kari boy district na ka benta ban khangla de ka jing khayi ba klem biang ki duler ki badan kam kat kum ka United Khasi Jaintia Trading by Non-Tribal Regulation Act haba kren ni kilat batai ku bor uba merthong ulapan pau ye ju sokhya ka bajur halor ka jing nang roi ju ki bar jala ki bale iki kam khayi klem da bot ye ki kendon jong ka ki HDC ha ki jaka khaput ka Meghalaya bad Assam ha ka ba ula banjur ru halor ka jing simkhya bat jing 3 minute ka ki HADC ban pentri kam ya ka kendon trading license na ka benta ban khanglat ikinong khayi ki bambiang ki dulir Shushu u executive member ula pentip ru ba ki ba kum kini ki jinglet jurem an penlong na kapor sa kapor da ka jingi trelang bat katnat enforcement Hakaway pa kaliang u executive member jong katnat khayi pateng jong ka HADC ulokhat penlong ki jingyalang bat kinong khayi bar jala ki ba penia yala ki kam khayi hakathan maus mai halor ki jingkong san ya ka yaki bakindon ya ka dulir jingbet bantri kam hakatigathan na ka HADC Ibledan rengkat aka kenhun jurep rengkat kabah nen kesngi ki kenthop ru ya MDC kenong ston uba Gabriel Waklang MDC ki jirang uba Victor Rani ukli nong sensar ka Raj Marwen u superintendent ke enforcement lembat kiwe ka sarkar Meghalaya kala ban khot ia ka harijan panchayat committee HPC sekejing yelang lasim tayo la pentip usembut menteri rang ba ka jelau ba singa balang dhar nin kesngi habaya thu ru ba ka sarkar la de penbiang pura ye kejing penkre ban penkerya no ye ki harijan na themetor uba dhar ulo ong ba kejing kerpat na kaliang ka HPC ban company he su ke jaka na ka benta ki harijan na ka te jaka bala penkre na kaliang ka sarkar la penpau ba kata kamlong ka benta ka bala kenthop ha ka te kejing penkre ba kala de pura Habala kali halor ka jing penskong na kaliang ka Kasari Meghalaya High Court halor ka jing slam bat jing pentut ban penkenria no iki harijan na them yomulong ubad har lo ong ba ka sarkar ka persangkat bala ban penbet no kloy ya kiteki kam mentahi usnem katu ko khubor lakut ka balawan shapi na Akashvani Shillong